ya karai lor ka Jinglong Jingman ha Ukraine lawan ra ha kamit ha ka jingalang jong ka UN Security Council ya kani karai la soi di khatwei tali ni khat san tali ki ri ki badan ha ka council ka Russia ka la soi persha ya kani ka pa ki India UAE pat ka China kim pat la ai ka jing soi jong ki ha kani karai ka India ka la pen mi ya ka explanation of vote hadian bala penlong ya ka jing vote ka nyongot ki khna pule na Meghalaya ki dak sakut ha Ukraine ka sarkar Meghalaya ka la pen tip ya ki helpline number ban ai jing arab na menta ki ni khna bat ki wei de ki nong Meghalaya ki brak sakut ha kani kari hakawei ka liang ka sarkar jala ka la banjur ya ka tanat kambari jong ka sarkar pedeng ban khmi ya ka jingwan suk jong ki nong India kan thop ki khna kani ka than ka kanhun jong ki nong yalam jong ka jinget kristan na Shillong ki la lej ban ya kandu yu lat ka jala usatya pal malik haraj pavan ban ai ka chithi ka papente pa ka jinget kristan ka longshi banta jong ka riti dostor ba ka jingem ha India mentala ar hajar snem kani ka chithi ka yathu ru e ka jingno sinyang jong ki jaka pule bat ki riu shimet chakari ha ki liang ba pher komshi banta ban pen kloi bat pen sok ki pat ba ha ka ban pendap ki form jing mudoi ka chief secretary jong ka jala i kong RV Suchiang ila ple ya ki dakhil portal ka jala Meghalaya ka long ka jala ba ar ha ka than chatai lamingi ban ple ya ki filing service ha Meghalaya apusangot ki lebet e kajing pang covid kat pasau pusangot pat ki lakot ha ki apsau kanta balalet barok ki benang pang menta ki long shispa prap kandai ngun saan ngut ki laklat no na kani kajing pang ka balakan ti we kajing donjo ki baklat chakashi hajar sanspa nyupunyongun